Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Nakaliang jong kaseng ngilayo pan ya kendu ya UCM jong ka desa council ngata kasi ba syam ban baningkong e gajeng man ya kendu nakaliang gajong i kalong ban ai kublai i ban kit bokit riang kalor gajeng syajit gajong i ban long kum UCM ban yalam ya ka isi nam takani samoi trikam ko bumenta bat kalong ru gajeng kublai nakaliang jong kaseng be inla ban tre ya kikam ban ai gajeng syakri ko bahatam nang bumenta ki pat ban nong shong shnong ki bahab po ukur sam jong ka KCDC kam tam ya yang ni ku gajai menrio ke basyong basa ni po ukur sam jong KCDC kala dei gajing angnut jong ipat ba ban kumba kila angnut ban yo i gajing kala le si hakani kasin ko menta ki pat ba nong shong shnong kila ai yakani kalat ya kani ya kaseng Voice of the People Party ban yo yakani kalat yalam la ne ban bat ya ulakam sensyar ni po isi bat ngi kmi lenti pat da gajing yo yakani kalat kinla sisya ban pentrikam la ne ban pun urlong ya kita gijing temu ya gijing kular ki bamaki kila le jahmat jong pat ba bat ban ai gajing syakri ko bahatam nak ta ki nong shong shnong jong ki bahab po sam jong KCDC badak kani gajing ya kenduk gajong i ngila ai ru ya kijing ai jingmut nak kaliang jong seng ya ki sautuli ki mat ban ai jingmut ya ka isi ka batmai ban kumnu ban pentrikam ya ki benta ki bo fair ki baka isi ka de ban kan yo ban le hakini ki sngi bat ki pot ban sawan kajing ai jingmut ka baningkong hot ngila ui ya kajing kren jong CM atau pasni marsen wanra lane marsen shemki ya shuki kum CM ulong ba ka isi kan pet lane kan wat kila kilinti ban penting kenapa kajing tungkal jam hang ni hapo jong ka desa council kan long ka dakarukom ka bakhut ka basuba ngimla ban len ba hakini ki snam ki balale kat kum ka report jong ka CAG jong snam aja khat khandai kala don gajing ong baka karukom tungkam tung jam hang ni hapo desa council kamlong ka bakhut ka basuba Ndrei ka ngimdei ban klet pat baka desa council ka don ka service rule jong snam khat khandai spa ndru kuwei bat hakata kan ju ka service rule ada bantua bakinu kinu ki kam ki balai hapo jong ka desa council dei ban khot advertisement dei ban pelong ban khot advertisement bat ban pelong ya kita ki examine tung kam la ne ki interview tung kam bakum ta ter ndrei yakini ki kendon jong ka service rule jong snam khat khandai spa ndru kuwei ni sosi ban ong balai asia kini ki post nam hang ni ki post nam ki balada om syem la pentrikam bat kajing tungkam tung jam hang ni apot desa council kala shulong bet la da don kajing adai bat unu ubashong ka syuki kita ki bahaya ngasem ki perlok perjor ki nong kersyan ki yo lat bandrung kum ki nong tre tengingi kwa ba ka isi ke batmai apot kajing yalam jong CM u badon buram ubashong menta ka syuki ki dei ban penting kena banang ni syakmat kani ki isi ke bamenta kam dei ban pentrikam kam dei ban pendon kam ya kabor nyo da kabor be da kabor ban tung kam yanu bat ban but renti be ya ki kendon ki baladon lepa hakani ka service rule jong khak nice pat rupuing don kam ngim da don kam ban wanra de kinu ki an la da dei bo pentri kam tang ya kata ka service rule khak nice pat rupuing ru ngatrai kala biang na dong sedong lamar kani ka jingle jong ka desa council hakini ki post nam ki balada banom khot advertisement manum pelong ya kinu examine ka pelong ki kun samla jong i khamtam ya jong ka jai pendrio ban du jingkerman ki ban banom yo ya kalat bakin yo kam yo jam hang ni apo isi kata ka diga jing ajing mut ka jongi ban ong ya ka isi ka batmai baka dei ban but renti ya ka service rule ka nice part rukuai bat ban penting kena baka tungkam tung jam hang ni apo desa council nang ni syakmat ka di ban long hakalenti ka badai bat ka bakuit ka basuba ka baar ka nakaliang jong kaseng ila ajing mut ru ya ka isi baka dei ban pentrikam pura ya ki kendon ki bodon haka trading by non-tribal regulation kak nice pak san puai. Ki kendon hapok ka trading by non-tribal regulation kak nice pak san posau. Haringkat ki rules kila ada ban kerensyai. Kumnu baka isi kalak ban I trading license lani yanu baka isi kalak ban I trading license bak kalak ban kentat ki trading license. Kawai ni ki kendon ko ong balada udon u tribal lane utrairi trai muluk ubala bantre ya kanu kam ubatre ya kanu kam lada don unon tribal uba apply ya ka license ya ka bakum kita ki kam lani ya utaw non tribal
onom ai trading license. Ndai tang kata ka don ka kendon ka boong ba ka isi ka di bendon ya ka limit ba hadu kat nu kala ban an trading license ya ki non tribal. Ya kata la thok sha ya po ka regulation yo ka knais pa san pusa. Dan nakalian ka sengi kwa ba ka isi ka batmai ha ba ka issue ki trading license nang ni syakmat. Kadai ban but renti ya ki kendon ki bladon pa ka regulation ba ha ka rules jong ka knais pa san pusa. Bat kumju ru ngila ai da ka we ka jingmut ban ong. Ba lale fipet ya ki kendon ki badon ha kani trading by non tribal regulation ka nice pa san pusaw ki ong ba non tribal ubade hi unong India ula ban apply ka trading license nengi kwa ban ong ba kadairu bandon ka kendon ba non tribal uba wan ban apply ka trading license udai bandai unong song ba pura jong ka jela undi jong kari India ri udai bandai unong song ba pura jong ka jela batang kita ki bri ki bala khala ki bala don ki bala khala he alasan hang ni apo ka jala ka jongi tang maki kila ban apply la ni kin apply kin yo ya kita ki trading license ndai ban ai la than ni ki bri ki bawan dang menin mencisngi na syaba ban apply ki trading license ba kumju ru ngilai keren ban ai jingmut ba ngila babun sien kini ki central government offices kam tam na long apo ki army ki military installations ki badon apo Shillong apo Meghalaya ngi ba maki ki khot ya ki kam kontrak ki ba fair bun sien ki contractor ki bawan na sabar kim ju sim wat ya ka trading license na ki to council ban le ki kam ki fair hakini ki jaka kam tam ya jaka central government tengi kwa ba ka isi ki batman kade ban but dien bahaya kan ni kade ban penting na ba baro ki bri ki manabar kam tam ya ki non tribals ki bayo ya ki kam hakini ki central government offices ki bayo ya ki kam hak po ki jaka jong ki sipai la ni ki len sipai ki fair ki badon hang ni apo Meghalaya hang ni put usam jong ke HDC dai ban penting na ba maki ki dai ban apply ya ka trading license te katar ka dai ka jing